kubor nakaslem jong unongsan Hima. Halor ka jingmi ki kubor bakaladon ka Ïakren phone barabor hapadeng ka Sonam bat uwei ubriu ubratip kum uta Sanjay Verma mentala mi ka kubor ba Sanjay Verma udehi uraj kushwaha Henry ulapanan kam da Kyrteng Sanjay Verma hapo trukala kat kum ki tolong kubor na ki pulet ke East Khas Hills laong ba Sanjay Verma umdan bentai ai Henry ka di Kyrteng balapanan kam da uraj hatrukala laban kdo bahnen ga sngi balang kalami sa Kyrteng jong Sanjay Verma ka bagi pulet kilalap haki call record baga Sonam ka Ïakren phone barabor baruni ubriu ki pulit kilayo haki call record jong ka Sonam baru Sanjay ki badan hado shispa khat khandai tali ki Ïakren jongki limba ka phone habdeng ka shitarik uleber bar arpasan tarik uleber hendai mentapat ka phone jong u ka switch off hadian ki jing tokir banya ki pulit mentalalap ba uta Sanjay Verma udehi uraj ubala shupanan kam ya ka Kyrteng hapo atrukala